Kabeli pi baro ki viewer session pat hagne ke video nganwan ra biang epi ya ki khubor light kam ban nga kerpat ya pi lada pi kwa ban tip ya kene ke khubor light kam subhawan page ya kene ke video hadu bandakut khnang ba pen tip kum ki e kita ki post ki balait ki ba ngan sapen tip shepi baru nga kerpat ya pi ba hadin ba pi lada ban page ya kene ke video subha ba pin ya share like but subscribe na ka banta ki wi pade ki khubor light kam ki banangwan bat kam tam e nga kerpat sachisin ba pin ya share sheki parlok ki bajan ki jongpi ba makiru kin la ban apply nang ta kini ki post lada maki kila penbiang ya ka qualification ka ba kani ka department kapan to matang ni pe no ya kini ki khubor lai kam le ne kini ki post ki balai hapo ka DSC West Kasihil District Meghalaya ka district selection committee le ne DSC West Kasihil District ka code online application na ka kini ki post harum ki bangan sabatai bat bangan sajar ka teng shapi balada don kinu ki candidates ki bakwa ban apply na ka ki post ka last date bapin la ban submit ya ka online application kande hadu ka arterik ubanai me arhajar arpusan bat ke kerteng jong ki post ki longkum ne nakamta ka serial number ka banengkong ka kerteng jong ko post kade namta ke post driver ka total number of post kadon hadu khat arteli namta ki unreserved ka way kasi jentia bat garo kadon khat way teli but pay level hangne kandi ka level 3 but ka qualification nang benta bapin apply ya ka post driver kande ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 8 chejrong but kumjuru ki de bandon ya ka valid driving license but lagam no ki de banang ban shna ya ka kali ka post ka baar ka badai jong ki enumerator ka don tang ka wi ka post kata nam ta ki khasi jentia bat garo ka pay level hangne kande ka level 2 but ka qualification kande ya ki bala pendep ya ka matriculation nta ka post ka baar ka badai ka enumerator ka total number post ka nam ta ki ground sevika ki kasi jentia bat garo ka don ta ka pay level 2 garo ka pay level hangne kande ka level 5 ka qualification kande ki candidates ki bala pendep ya ka matriculation ne SSLC pass nangta shushu nagamta ka post laboratory assistant chemistry hangneru ka total number post kawe namta ki khasi jentia bat garo ka pay level kande ka level 6 hangne pade namta ki qualification lane kerdan ka bapilaban apply namta ka lab assistant kande ya ki candidate ke bala pendep ya ka HSSLC in science with chemistry in one of the subject nangta shushu namta ka post lower division assistant lane LDA ka total number of post kadon khat sautli I unreserved ka way kasi jentia bat garo kadon khat lightly ba nagamta ka pay level hangne kande ka level 5 hangneru namta ka educational qualification ke bapila ban apply kande ya gitu ki candidate ke bala pendep ya ka secondary school living certificate lane SSLC ke bang YouTube ka matric lane class 10 shajrong ba chushuru namta kini ki candidates ki ba apply namta ka post LDA ki de banang ru ya ka computer ba ka typing speed ke jonggi kande la kamnok no live ho content ha ka shimine shushu hangneng in page namta ka post name ka ban riu ka dei jong ki mandal hangne ka total number of post ka don tang ka we namta ki khasi jentia ban garo ka pay level hangne kande ka level 3 but ka educational qualification kande ya ki candidate ki bala pendep ya ka matric lani class 10 shajro shishu ngine pe yang ne namta ka post name ka badai jong ki storekeeper ka total number of post ka don arteli ka we unreserved ka we kasi jentia ban garo ka pay level kande level 5 but ka qualification kande ye ki candidates ki bala pendep ya ka class 12 shajrong nakabenta ka post refrigerator mechanic kawi ke post namta ki khasi jentia bat garo ka pay level 4 hangne ka kerdan ka bapila ban apply kande ya ki class 10 sejong bat pidiru banang ban repair nagamta ka fridge lane refrigerator ban nagamta ka post soil and water conservation demonstration kani kadon hadu southly ki post bat kadai namta ki khasi jentia bat garo ka pay level hangne ru kande ka level 4 bat ka kardan ka bapila ban apply namta ka te ka post demonstrator jong ka soil and water conservation kan de candidate ki bala pendep ya ka class 10 shajrong nang ta shuru namta ka post
viewing demonstrator kadon atli ki post unreserved kawai kasi jentia bat garo kawai ka jingsiu kande ga level 5 but ka kadan ka pila ban apply kande class 10 sejrong but pideru ban shim ya ka subject mathematics but science kate ka class 10 but kunjuru ka training ka bade jong ki handloom weaving nang ta ka post ka pakhatway ka bade ki tracer ka wi ka post nam ta ki unreserved ka jingsiu kande ka level 4 ka kardan ka pilaban apply kande class 10 nang ta ka post section assistant ka wi ka post nam ta ki khasi jentia ban garo ka jingsiu ka level 4 ka kardan ka pilaban apply class 10 sejrong nang ta shuru nang ta ka post projectionist ka wi ka post kasi jentia ban garo ka jingsiu kande ka level 4 ka kardan ka pilaban apply ru kande class 10 but pideru benang but pideru bandon ya ka certificate hakbe de but ka electrical but cinema operator but ka bakhadu ne kande nak ja ka post sericulture demonstrator ka total number of post ka don santali ka we nam ta ki unreserved southly nam ta ki khasi jentia bat garo ka jingsiu kande ka level 5 but ka qualification la ne ka kardan ka ba pila ban apply na kumta ka take post kan de ya ki candidate ki bala pendep ya ka class 10 la ne SSLC but kumjuru ki de bandon ya ka certificate course hakbe de but ka sericulture but na ka benta ka age limit la ne karta ka ba pila ban apply na kumta ki take post baro na du iwe do ka south league post kan de na du khat pra do life hours nem but nakumta jungi ki ST la national tribe kandon ru ka age relaxation la ne ka jing penjalan rata kata hadu sansnem kata kebumun nadu khat pra hadu live hunyo snem ngidang la ban apply na ko bentai ki te ki pus ki bahap hapo ka DSC West Kasihil district te kumta na kumta ki te ki candidates ki bako ban apply na kumta ki te ki pus baper ka application fee hangne kande sanpo tangka kawe ka pus te ka shong kat kum ka number of post ka ba phi apply la da phi apply ar lai sau san teliru phi ban apply da ka san po te nakata ka daw ka wi ka post san po tangka la da atli chi spa tangka phi ban siu kata lumba ka online payment method te nakamta ka te ka application ru phi ban apply online da ka ba phile lumba ka official website jong ka West Kasihil district lane DSC West Kasihil but lada pimtip lane pimdon idea kumno ban apply nom ta ki tiki pus ngup ha ban bu ki comments ki jongpi te lada don ki bakwa bangan hikaya pi te sumba ban bu ye kita ki jingkali haki comment box section but shishuru nga kentu kan pami pi hadin ba pila da ban pe jaga nega video shim yaga nega lat kabu apply no na kumta ki tiki pus haswa ban kod kate katarik